Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Halor ka thong ban punsngo tho sha baro kinong song snong jong ka West Gentia Hills District, bakidai ban don ye ka jingkit kli ne ka banta ban yada, bat ban penne pensa ye ka jingkho jingsuba jong ka wa mentudu. Kaseng ko ye ka wa mentudu ha ka khat pratrik unai leber arjar arpuwei kala penlong ye ka jingyalang hayung wale jong ka snong panaliar ban ye theri tai halor ka jingsha penjabo jong ka ni ka wa ka badan hapo ka do no jong ka ni ka district. Kinong song snong jong ka snong panaliar da ka jing sngo khia kilawan ban ye shimbenta ha ka ni ka jingyalang ban sngap ye ka jing batai bala pensniu dor ye ka wa mentudu ka bala ban ong ba sisin ka sngi kan long ka jing tenjo ba khrau ye ka snong ka thau la da kum ka pateng ka ba menta ka khain sting ban yada ye ka ni ka wa hakani ka jingyalang la a jing kran ru da uba kro lam salan ki pariat ubalong uchaman jong ka khoi wa mentudu ubala pen iru ya ki dor kidar ki bawanra ya ka jingja khlia bat ki rukom pen sniudor hasilenter jong ka wa mentudu bat kun thubru na ka kong rinibet patlong bat na general secretary jong ka panaliar uba kermi phawa bat na uba ailat suting manakan mo phi ka wa mentudu em ki bru ki wa khut pertu ya ka hakir kom ki wa pher andrai wa kan mo phi wa kita ki pertut ki wa pher man ki pertut ki wa kentang bha ki wa de ya ka wa mentudu en ki wa ong ki ka wa mentudu tok ka blai mentudu sia bha ma yang a otom em kam ti tien handrai ju ong ki ka blai mentudu em le ki otom em kam dek tien ka bay mentudu ta pen perkhat ko yang a gat ye ka bay hoi hi pentigit gat yo blai kat ye ka yung balai hoi yu pentegit kata tok ka jing kali ka wami mana perkat ko yang hoi kelami ye ka di ka wa ma tu ye juba hoi mom pentegit ye ka bai hoi mom le ben ye ka bai hoi mom pentegit ye yung balai lani u yo ben ye yung balai kata tok ka juba chonggo hanga ong ki wastad wada haw arajar san phao dangbon ki kelong ki uper no bani ki dekha ki em haduryo ta kwa ai phi man gaman tedu gamte ong ki wa gaman tedu wa ki dekha kha peleng ki ki phao hajar ki dekha ntip karwan hajar ki wekin kaman perkhat phi karwan phao hajar ki plastik lani ki jhat ki wa em ha kwa man tedu wa pendu pendam sendan yaki dokha ki dokun ki em hagani ko wa matu ko Yusuf ke yongal wa ke yongki tengah bu ke jigetu yaki khon yang macam kuliah ni ikam bitre yang ketiga thau ikam bitre upunyo dong munai yaki bitubal wa hawan bang doi hawan asal has ti thau yaki tu ki plastik yaki tu ki foil pelang